kumshi benta ban pen bahaya kalau jeng kinong tre kamau mulu Cera Cement Limited kinong ilam kamau mulu Cera Cement Employee Union kilapha da kajing tho so muntrong ba ka jalau kan rat ki sangma da bab kerpat ba ka sarkar ka de ban siu ya ka tulap basa bat kumjuru ban sim ya ka rai ba khaddu nak benta ka jing penia chakmat ya ka kharna habakren sekilat thai kubor uba shanang lingdo ubade president kamamlu Cera Cement Employment ba kum ka kunhun kala kerpat no menteri rang ba bakin siu tistano ya tulop manlau banai bat kumjuru ban siuru ya tulop kabrang sateng nadu banai leber jong snam arjar arpau ipoi hadu report ba nyimat si ban sim ngini karai ba kalau ada kapur bangin perkhat ka government ka management ka ban perkhat no yangi namar bidi sutu ba ka UI ka simpur kin khot ki UI kin wan ki company kandan saka negotiation kandan saka discussion atu kan lek biang saka drawing board tu kan lek saki stakeholder pidi sutu bahkan sa simpur te kinok trai bupri kemang la ong biang ne kayo kuat ka kamai kaji joki kala trai kala khem pidi sutu ba ki barang trai ru kala kham jenjar ki barang sutrai ki belajar chong thai ru ki jenjar la asne mentat la da ki kut na ke pisa kin yo kan sai tigi bidak ru kan sa dom yaki takin mi sakhamat tre sawe ru la tingi kuat bak sarkar kan ya sakhamat perkhat siwa yangi rengkat bakan ni ko ka UI bakan nang ya namar pihak panbu yang kinok tre namang ngiu la sa su pangin su sngap kum ni kade banwa kilat ti kum no ban palai em yang ngiru kum dei tamat perkhat tan ta UI namar ngip ka time frame kamdan nilai kan management nyong ai ka time frame kamla ban ai no su thu ka slam kade proses jong ke government kamla mensiu rai kut banlek kut kan hap don lang dekat buat kiwai pat ki stakeholder nak kata kada ngi sim ni karai ba kade ka puar ba government kan perkhat no yangi takinu kila ti bat ki em yangi wat la da ka hap ban ai no da ka la ti ka ban kham ha yangi ba kalawai jongi lesi kade ka golden check ne ka kan kuno ka skim ka bah tam kumjuru ya ka tulap nilai kan ni ba pinip suktu hoi nila yo jinjarap na government kat kum kijing yakut jongi ba office of simstar kala ju ai yakini kijing yarap tambah kidi tang kijing yarap ki financial assistant ki bdek tulap te kanang bu jing e su yangi inyo kat no inyo la no ngim ju kham tip ya kan ni tuat hadu mentai kan dia bangide ban yo di sembar impat yo dengan kerpat biang sisien ba lembah jupi ba pin yarap lem yangi nama kalajan ke Christmas ba lay kular hatu kasien di sembar las ba nang ya yarap yangi kat ba plan keempat telun tingi kerman ba mentaru siwa Christmas nginyo ai ni kerman ya kata minang dep ya kan ko mensimen accomplishment kalau positif kai ka bangi kan hang ni kalong ya kijing ya baginong tay namar kumbangan akram biang manne ba kidon la sik bam don shu la sik la khlat no la sik kidon ki ba paring ka jin thiapang ki ba mentaru kumju tika hok ka jong ki ka dang sa ai ka mantana du kita ki diu su jong ki ba du kisen ulen no te dai na kata ka daw ni sa sisen ka mo ni kwa ken bala kumlu kunu news nem mentau arjar kuai ka mo ni kwa ka mo ba ka government hi kan ka por ba kan sim hi kan no garai ka be dai ba kinong tre le singi sim nang kong ya ga ai ka bangi ngi don ka stress ka nang kong ka dei ya ka yo ka kwat jong kinong tri nakaliang juga kong Angela khar ka badeiru ka wei ni kilong kami ka batrai hapo ka mamlu Cera Cement Limited klai thu bakum ka kami hakum kani ka por belajan ka Christmas sibun ki jing dawa ki yo nakikun kumta kala karpa dik sarkar bakan le ei nakbanta banyo lek men lang nakaliang jongi ki long kami ki batrai yang tiapo MCCL ngidon ka jing sngo kit khia la ka jong ka yeng ka sem ka jongi kuma plat dip imenta kini ki dikipor sngubha ki por Christmas ti ki khon jongi ki khmil ti am nangi te bon sien ki kili yangi mei pila jan yo tulom ngidon kam ngi kwa kata ring ngi haban penhun pak dele ki jong ki khon da ka bangi su ai kata ka jingkermen ki ba ka sarkar kan sale yangi hakini ki singi te kumta ko weru kalong ngi kendu ikini ki jing kham tam hakini ki khon ki jongi ki balik polis sabar mentangi ya laki jong ki khon ni hab bangin phasa nge no halor kan ki jing bambiang ya kan ni ka yo ka kot ka jongi te kat no kalong ka basngusi te mentangi kerpat ya pi ba kuma pi joi kersan yang ni na ka pos por pi joi dan rengkat bat ngi kum tapi pin sungobha ban yarap lem ban
rakyat kan ni ka kubor segi bor ki balon na du ka sarkar ka management ni sakinu kinu ki lat ki bahalor ki bapin bakin nyarap lem kan na ka banta jongi kumno kanang kam kerpang e na ka banta bakan ka factory jongi kan long ka baki imbiang pat sa sisimpan